SP ba wan thymmai shane phi bor. Ïoh kro ngan pynjah kyrteng jong u bai. Side ka la don ka jingjia kaba shyrkhei. Sa shisien paralok ngi la ïakynduh ïa kine ki legend jong ngi ma. Te kumno ka long ka film? Ka biang dei. Hooid. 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 Ka parking area ka biang dei. Te ka jaka bam jaka die ruh, ka stall ruh ka biang. Hooid. Te ym dei ban khuslai te paralok ki ban da jngai ban da jan ma. Te sa wan peit ïa kane ka film dei namar ka jaka bam jaka die ruh don. Ka biang lut ka da peit da ka liang ka khuid ka suba ruh ka biang ka jaka. Hooid. Hooid. Ngi ai khublei ïa u Kiki Garot ba la sdang kumne ki jait film ban kiew ïa ka film Khasi ban long kata kawei ka level ba long kham shalor shuh shuh ban ïa kine ki film Khasi kiba la dep. Te ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka ri Khasi ba mih kumne u director kumne u producer uba la start uba la nang ban edit ïa ki film ban leh ki VFX khamtam. Te ka long kaei kaei kaba para Khasi ba ngin dei ban ai mynsiem kum ïa kine ki jait director kum kine ki jait actor, actor u la batri ma ban act kane ka film. Ngi ainguh ïa u actor bad ïa ki actress bad ïa ki kurim baroh khoit. Te paralok sngewbha ba phin ïa wan ban ïa support lang ïa kane ka film Borsing kaba ka dang don hangne hapoh State Central Library. Te ka long kaei kaei ka jingkyrkhu ïa phi bad ka jingïoh mynsiem lada phi wan peit bad pynïap hap bad ki film dkhar hangno ka don ka jingduna bad hangno ka jingbiang ïa batai lang paralok khnang ba kum kita ki director producer kin lah ban kyntiew ïa ki film jong ngi shalor. Khublei shibun paralok na ka liang jong nga. Te sa kawei pat nga kwah ban ong ba hooid hadien ba la leh ïa ki VFX ba la lah kumne nga kyrpad ïa u Kiki ma ba un nang kham pyrshang shuh shuh bad nang kham pynbeit shuh shuh ïa kane ka jingleh. Ïa kane ka jingleh ïa kine ki VFX kan te tang kata hi kam don no comments mo. Ka film ka biang ka jaka shong ka jaka pynkai ruh ka long kaba khuid kaba suba ka phi wan family ruh kaba biang ha ban hapoh bisu te nga tharai ka la kham lah hangne. Tang kata hi. Da, khublei shibun. Khublei phi ruh. Sa ruh ka don kane ka kot 500 kan ïai pynkynmaw ïa me shaphang ka pisa.